Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajing Khangdam na kajing tak kaklam hakini kisngi, kabalak taru ya kalet kawan badru ya ki Jaka pulih hakajela. Kawai kabas ngau tenat hakapor jong kajing Khangdam. Kalong ba kawai ka Longïing na kasnong Mawshbuit nong rem. Kala penlut por bansna ya ka Jaka Ïaid kai Pyngngad, bat ka Jaka ya lek kai ki khenna, kabala ai kerteng ka pilo Pine Park and Resort. Bat laple pat ba ya ka Jaka, haga khat pra tarik urampang arhajar arpawar, daka kong DV lengdo, kabadai ka Block Development Officer ka Longïing. Ya kani ka Jaka Ïaid kai, la ai kerteng da ka basot na ka kerteng ukpa bat ka kmi, kata ubak pius kars imyong, bat ka kong lunares nong klau. Hakani kesngi, haswa ban ple la penlong shwa da ka jingalang ka belengkon, bat layo ya ka jingduai pen kentang na ufada glorious imle. Haga jingadon lang urang bak snong, ubak Richard nong klau, kiri urang bak kilong kme bat kiwei. Kabayrung hakani ka Jaka kalong arpau tengka marwe. Bat ya kani ka Jaka la penbet penbiang hi, daga te ka Longïing, klem kinu ki jingarap na syawe. Song snong da ken mau pa ya ka snong Mawshbuit pan pen thama ching su mar yang snow pa bande ching itin na ka snong Mawshbuit ka ha pa gidan ki chai no
Hapdeng kilom kiwa kiba itang Pan pa shushu man sim kastan Kiklau barben hadan mencha Kiler Pyngngad Kibenang tado dawa Kiba punjay hatu kilat ng talastan Kunang siyang siyang dakin Mawpa yakas ng Mawshbuit Marmarian snow pa pande Ching itin at cash ng Mawshbuit Shubunya pi baro kakateng jang kade yari hun nong kla but mentas ni ya pli kan ka park jingi ka bade ka pilo Pine Park and Resort ya kan ka kateng pilo yo na kendat na kateng je ime ba kendat na kateng je ipa na kini baro ka jikir khu ka bangi yo ban play kan ka park kade na ime ba ipa ba khamtam e na uble try kan rat ubala kur khu ka do e ka yin ka sam ka jangi te pilo hangne ngishim atli ki letters na kateng je ipa jingi kateng pias khasim yo but jong ime ngishim atli lunaris nongkla kamut ngishim gitu ki first two letters ma ki atli ki letters ban akhmat daga daw yo ekane ka kateng ka pilo Pine Park and Resort kanang bala shala si sniru ki kun ksi ki jongi mo ki kun ki badang wan hadin habot ken kan mau yala ka jong ime ipa ki jong ki te ngis dang ya kane ka park ban shna ban wan ya kata ban le kita ki plan baro ha apu pratrik December a ja arpho shisha ka long ke ka jingkur khu jong blai habadan kan ka lockdown na ka banta ka yin ka sem ka jingi jing shisha namar ba nyamjuwan sha shani sha ka shnong ka jigi mo bunsing ni sa be hasor dia ka po ba lockdown ni kan mau bangi don ka Jaka sha ka ne ka shnong ting lawan shi sha shnong ba ni wan pe ka ni ka Jaka but ni ikop ba ka ni ka Jaka kala ban long ka pa mo na ka banta ki khna ki khulong khamtam e hakpo bangi pe hakpo lockdown baro ngila ashu sa kut be hayen nyam la ban mi shabar ti habanga wan shane sha po ka Jaka ngala ban I ka don ka opportunity bangila ban shnai kini ka pa na ka banta ki khulung ki khna khanang ba ki la ban mi na jong ka yeng ba ki la an mare khamtam le ki ba shong hasor kim ton po sho ban mi ban le akai mo ban yamare shin stai ngila don mi barabor ha ni sa kut be haye ni sa kut be ha ki four worlds mo ko bangi ong ngim julia ka jing le ka rung le ka ki mobile phones khamtam mentale flatip hi ba ka school ro kla don ha ki mobile phones jong ki khna te ki khna kim la shu ban mi shabar te ka khata om tang ya ka kot ka kya jing ki henre ka jing mo je par khat ka jong ki ru kum jo re habangi wan ko ma ki ni ki Jaka ka Jaka le akai kum ni ki khna ki shai ki khlan bat ru ka jing mo je par khat jong ki ru ka shai te na ka daw ngi la as dang ya ka ni ka park jongi henry kani amde bangi ai architect ni ngi pha plan ni no ka dei bangi le kom ka yin ka sam defenda I hangni kini ki park ki equipment hangni bangi shnaru kani ru la shna da I bakha jonga hi I khun jong mama ngala ai ki ngong pinshna kum kini ti la pinshna kum ka ta hi but kini ki planning ki jingsi ki se kini ki tire ba few I hangni ru kini ru ngila le hi dala di kom ka yin ka sam ni wan shane man ka po na ma ka de ka lockdown ru kum ju tingi dan ka po bangin wan ban shani shnong bangila ban trai hi kini da kadaw ka shimpor bhamo tingi ni implementa si ka pratrik February aja po ar te almost ka shimpor ko ba shisnem shiteng bangila an play na mar baro kini ki aka ni le hi dala de hi na mar bang kawiru ngimyo ajingarap na ene ka day be ka family business ka jongi nila trai hi dala de hi ki fundings bar okhai ka wan me na ka family mo te kita ki de ki jings dang jong ka ne ka pa ka jongi menta
Te ngatrai lembah kan ka jing lembah kan ka lockdown trai pisayok kan ka jing bot na kumna. Hoi. Ka opportunity hi mo ka bang nga de ru na ka commerce background mo na ka business background nga hikai ru hapo Shillong Commerce College. Te hapo ka entrepreneurship mo ngidan kani ba bangila banyo ki opportunities ki idea mo. Te ka opportunities ni ka idea ka bangas dangi kani ka pa ka debi na ka daw ka lockdown. So ka lockdown nakabanta ka ying kasamji ka along ka way na ki opportunities ka bangi laban nong ikam shim ya ka kum ka ka drawbacks mo kani ka lockdown ni shim ya ka kum ka opportunities bangi laban zangi kani ka pa Teki ye ki jing ele kai mo teki kena ba fu. okay ki jing le kai ki pedan hang ne ngi ladan ka ngi i ki dan kini ki taya si khana ki lan mare kai hang ne definitely kani hang ne ngi dan ya kani bale kai ledu ma ki laban chong kai ki kimi ki pa hang ne ba ki laban pet ya la ki jong ki khon ba ki dang le kai ngi dan kum kini monkey bars ngi dan kini ki sopadoi mo nang ta ki dan ki seesaw ki dan ki slide sebab ngi dan ri iwe i sopadoi barit na ka benda ki khlong ki badang hapo asnem nang ba ki la ban ne kai ti ngi dan ki jaka ba kin shong ki kimi ki pa nang ta de nang ni shakhmat ru ngi dang snai ka swimming pool ba ka dan ka jaka ba kin ne kai football ka barit ba ka dan ru ka jaka ba ne kai basketball ba ka dan ru ka jaka ka bang labu karpang nam ta ki brio ba ki la ban sa bat ru ya ka jaka ban ba mo Kumbakan ngur trai kala bandrong kene ka. Ka jaka hang ni te kamdei ka bahe ka dei be ka family business mo kamdei ka jaka ka bahe adu ka tata te approximately ki bala bandrong hang ni ki dei kumbasan phong wadi Te kamu nadu lasai kan kala sang. ho nadu la shai ka sni ka lapli te kan play nadu kharwe beje minster bat ngin khang san beje bat kasni balang kan dei be ka bagi khang mo sisin chiao ni kwa ban khang ya ka pa khnang bangi la ban yo ban pin kho ya ka pa Pisim kan kadar pila. okay kador ka dei athoding ka marwe na ka banta jong baro Kumut badrang ba. barang ba ba khlong ishim be athoding ka Te pidan em kata ka jing trang ba pinak pen kiu kene ka. ho ngila bo ka jing chang ban pen kyo jing si sha ka jaka ka bangi dan ka red te ngila zang ban per khat ban pet kinu ki jaka ba majan jangi khnang bangi la ban hadin habuat ban pen kyo ya ka ni ka pa jangi Hak ba de bat kinang wan kai mo. Ki kendan ba tibo. Nam ta ki kandon bangi bo platip hi ka de ka pa na ka banta ki khulung te ning kong ning sharp ngim sha inu ban wan ni ka pa banya di cigarette ne banya di kya ni ka pa but ka ba ar ka long bangi de ban protect ya ka mariang mo conserve ya ka environment hang ni te ngi kwa ai ki ru ba kin maintain mo ba kin le khoi ba kin bread pathari ki nyut ki ne bat ru ba ki kimi ki pa kin long ki ba husial ada ki le akai ki khulung jangki ba ki de ban pe ki khun mo khamtam de ki badang red de ki mare kumni ka tai tinga sugar pa ki pa de ki wan hang ne ba kin pe ki khun jangki long ba kin le akai ka badari ka slide ba kin shong mo de ban chu yeng ha jong ki slides mo de kum kini ki sop doi bangi don ru teng ki khana ki ya ka we aka wal ada dan brio ru hande kin da shong dan burom haki de ban chu yeng man sha kin thi to mo ka ban wanya lam chaka jing sao tingi kwa paro ki ban wan hang ne kin sultanat ba kan dan no ga jing sao te agar pa khamtam ki khulung ki badang red ba ki mi pa kin sandal lang ki haba ki le kai Te hab ka ba de bat ki jing ba mo ba ki dan em ki jing ba ma di hang ne. Jikin wan kai. hoi ki jing ba ru ken sadan ya mentahi nama pingdang suple te shitoyo e te kanam dan jing ba mi hadin jang ka tangi la ban dang ban boy ki jing ba jing di ki jing e te ki bon ma namar ba ngiru ngimde ki expert mo ban le ikini ting ishna kamlong tingi haban repeat biang ni haban ya shna biang ting la dep shna kyong o kani kamlong ya pendam yang kang ya shna biang te ka weru hangni ka jaka nama ka de kham paji khinda na ka shnong te ka light ru ngim ya dan te ka umru ka long ka ba kham jin ja kani ka jaka te ki tai ki jing e mentai ka jing e te ka de tang ka light ba ka hi ka bangi don ka jing e ti ngakwa hining kong mo bakan recognized by tourism department bakan recognize kani ka jaka jingi khnang ba ngila ban pen ki kani ka jaka hangne bangila an pen he ru bangin khampen bha shu